kopor kalau biang ini ban sedang ini ke jin syakri ke jongi ya boleh ubim agani kena paiski ban ni piang sing bahai pi baro ibala ban wan wala hapdeng kajing hiar jong slap ka baladei ka banta jong kani ka ayam hi ka bingim dan ban ong de kumwai ban ni siangu nam tagani na bo boleh kur khu ini ngalakmen habakila ong hanga ya nginjelek syaka yeng utrai ninteng dikejirwai ke besan spa andre posa naga bathamai san spa san pe khundai naga barem najing long marau jingdom bat koslai ji sungawan Syajing lailo jing kemen bajing syai Jisu syemi ngawan Najing tolot jonga syabor jome Najing duk jonga syaspa jome Najing tengit jonga syekhet jome Jisu syemi ngawan San spa andro saw naga bathamai Bat san spa san pekondai naga bakhamrem Jing
Shua bingin lang oblay ke jing duai ngan puli katukan ni ki kentin ki mengilaban syam na kentin ke bakhut ke jong namar ya bu try u in usneng bat usempat yu kun baro yu bo pedang dai na benta ke jing pen bana ba phi yasha ublay ya phi kum ki kun namar uno uta ukon ya ubok pa jong jus nek sempat handela pilong klem ke jis nek sempat naga babaro ki long ki nong yo benta kumta pilong ki kon pongka handai ki kon kaburam nalor keni ni lejudan kita ki pa kadok jong ban sneng sempat yangi ban ngi leju buram yaki hatu nginam kam long sibun hapo okpa kimen sim jongi bat ban im naba shisha tang khandiat kisni kilas neng sempat yangi kad baki ibet maki handai mu u khnang ya gaban pelmentoy yangi ha bingin yo benta ha ka jing khut ka jong menta phi ke beruspa to yam dalan yar namar kata ki jing not khap jang phi ke ban wan phi kata kaspa jang phi kaleput no bat kita ki jangkup jang phi ke bam khniang ya ta ka siar bat kata grupa jang phi kan bam sarang te kata ka jing sarang jang ki kan long sakhi persya phi bat kan bam do ya ka do jang phi kum ka ding phi klen show ya ka jing kan show ki sngi ke bakhado akmi kata ka bainong jong kita ginong trei ki bla ot ya klang kha jong phi ya ka bla bam club no mo phi kak ang kerpan te ka jing ang jong kita ki bla ot kila le sut sega skor utrai ki pan phi le song suk sorong ha kata ka khndau bat phi impu pahan phi le pen snga ya ka do nu jong phi ya ka sni ka jing pnyam barhau to angel jong ka balang halau dikaya la tho ya kini ki ru ong u amen unong pla ubayai ne bat ubashisha kajing sedang kajing pelong jong blai ngai to ken ya kajing le jong pa ba pham long ka ba khriat lam ne ka ba shit ngada kwa dik ba pandalong ka ba khriat ne ka ba shit kumta naba palong ka basus ai kreat ruem shit ruem ngan sapri no ya pa na ka sentur jonga naba poong nga ka bariubha bat ngalapan man spa kengam don ka jingkerdo ai ruem bat pham tep ba ma phi palong kata ka balanat khop ka bajenjar sat bat ka baduk bat ka mamalla bat ka balengkhoj ngapani buj ya pa ba penten nanga ya ka ksiar bala perang ga ding ba pande yo man spa ba ya ka jan ko bale ba penyo ko iladi ba ya ka banam pau ka ta ka jing le ran ka jing lang khoj jang pa ba ya ka jing slek mat ka bangkalan yi ki mat jang pa na ba panyo i kat yiki bangala ngas neng bat ngasampan tes nga shit ham namar kata batu kala ka bamut akmi ngajing haga jing khang bat ngatin lada unu nuru nyos ngau ya tin jonga bat umple ya ka jing khang ngan wan rung po ho bat ngan ya khwai mit lem bat hu bat mu lem bat nga uta ubajom ngan ayu ban syong lem bat nga halor ka khat jonga kumbang aru ngala job bangla syong lembat upa jonga halagok lorga khat jong jaru badan ka skor tu uns ngeu ke ka bo mun sim jong u ong hagi tagi balang tong ile choble ka jing duai ublay upa jongi ubalong utrai kimet utrai kimen sim ublay ubakoi ngiwan ngani ka por atrai kanan aga khet ke jingis nei ke jome ban yoro ban pendon burom yame ban aingu yame ye ke jing dan khat ke jome bat ke jing im ke jongi bat ke ni ke no pai sngi atrai kanan mingla ban wan langkum ni ke ni ying ke bukan thang ke jome ke
mele thau korpang abagi kun ki jome ki yo ban snap ban shaj kor ban ruwai ban duwai ke gopa badi ke jingkerman ke baskem bakal long ka ying ke bakan tang ke jome ka babal bakan tang ke kerteng ke jome ukpa ukon ban mese makon atrai kan ran nyai ngu atrai abangi pech ki wei ki ri ki mamio sho ye ke ni kalat ka kabu arani hado mentang yo ye ke ni kalat ke gopa ban syakri lai lo ya me try ke ni ka pon ngadwai namata ki tu lesi ni ke jing dau jong ke jing penwit kim la ban poi a try kan ran la ka long ke jing pang ke jing shitam la ka dong ke wei pat ke jing ke kam ke bagi don bagi la ban khera try ya rap ye ki ker khu ye ki hang no bagi don na try kan ran ngadwai namata ke ni ka balang a try na do i pastor na do ki teman besan na ki do khot ka komiti balang kan long ka balang a try kan ran ka ba me ker khu a try ka balang ka ba sha ka je punya ka jome ka balang ka ba man a try kan ran ya ka bor mesti me ko jome ka balang ka ba em ka balang ka ba sakhi ka balang ka ba em de ka ji duai ka balang ka ba alap a try kan ran ba ngaduai ai bor ki ai ka met ka ba ko ka ba khia ki ai ka jing start ka jing champang ye ki don kat a try ye ki de khot jong ka baro ye ki yeng ki sem ki dam pai ba men don kat ban ki ban don ka jing sum ka don ka jing siau thu jing mun a try kan ran ban don kan ba ki dam pai ye ki stan ni ki pon ki bala pat ki bala pra try kan ran ha ki khon ki don ka man sim jong ka jing le persya ki jon ki ha ki jing sha te sha khom la long ki jing kan jing man len ki ba snew la dai ka drok sa ki cat ba ki we a try nim la te ba de ka bor bru jong ki bor jing start jong ka per thai ki do ki dam ana ni tip a try tang me la te pa kan ran ban pen khot jing ni ki kin jri ki bete ki ba khom ye ki ba ka long yeng ki long sem jong a try ki long ka yeng jong ka jing shekri ba ka ching chen ya ka bor ka jong me try kan ran ngaduai ye ki seng ni ba per hang ni ka balang na do ka jing seng kan thai ki jing seng samla ka jing seng khna ho ki wei na do ki skul pan pa ba ki wei ki tnat trai kam khat ba ki dan kar khu ma me a try ba ka jing pen dap jong ki ya ka e pa ka wei ka program ka long ka ba pyang sneu ba ya ka mon ka ba khut ki jong me try ka ra ka ni ka por nga duai ba men don kat ban ni ba man se ba khoi jong me on ya on ki lai lo pa ka wei ka don ut ka jong ni ming la a try ban thali ka jing mut ki jing mut khat ki jong ni ba ming ya ro man pen don bu rom tang ye me ka ni ka por a try ni duai a try ka program ka blang sa ban lang pen dap a try ni ka por na ba ni pa ni duai ni ker pan agar teng ka badan bor ka bathiang tamu Jesu amen. Ki para bengin ni a shuble yengi bro lang ni wei pai wei haga keteng ke badan bor ke jong utrai jong Yesus Kristus nado ki para bengin haga balang ki long me ki long pa ki samla kena bar ki wei para bengin ki be don kat ban ni haga ni ke jing sekri lang ni oblei ni a shuble kerpang ya Itman besan Dr. BPS Toy ibalong nong kren nong sam ika kubor ka tin ka jong blay preng jongi hakini ka janmiet ni nagabantal ka jingtip lang ka jongi itman besan BPS Toy ide itman besan jong ka balang maukhar ila pelat ika por jong i banwan banjidon rengkat bat ngi kum ka balang hang ni mauro bat kham tam e ban sam ka khubor ka tin ka jong hublei i teman besan iwan lang bat ki bayeng ikong ikon persa ni pediang sobha ye pi teman besan bat ke jeng ke sem jong pi baro ban ngi duai bau blei un kerkhu ye ngi lang baro ling ba ka khubor ka ba pi pen ai apreng jongi hakini ka por ngin yo ban lum no i ki jing ai ngo pada hadian balade panlum ngi gerpat i wei pat i rang ba jong ka balang Mr. Ido Khan in sumpa ban duai pan gentang i kijing aingo ku bless you tungin pendem kijing duai
au belai berkupa jongi bapan heng kanong idap de kejing sngongo ya me ya ka ba mela panla pat iki kejat kibat hai kibat lot ki jongi ban kiu ka yeng ka ba khoj ka ba kantang ka chong me wat hapadeng kejing penuit ujung slang kan ni ki men sim ki ba kordor ki wan ban kiu ka yeng ka ba khoj ka chong me oh ingit te pro awlei badon sibun ki parabangai ki bawando rengkat bat ki jingkit ki bakhya haga jing em ka chongki ki jing pang ki jing stom ki jing pai ki jing pra ki jing snusi bat ki jing kuslai alai me tep awlei kita paro ki bawat ya ka khamat ka chong me ya rab au blai ya ka ba men ai ka jing ko jing khya aki ba pang ki ba shitom men ai ka jing sok aki yeng ki ba don ka jing pat ka jing pra men ai ka jing ten aki ba mat ya ka jing snow si ba ki jing kuslai tuai au blai ba men long ringkat lembat ki kon jong me baro ki bawat ya ka khamat ka jong me tuai ru au blai akan ka por gerbang na mano sakri wa kordor jong me ubadon ka benta ka bakrau ban sam ya ka kubor na tin ka ba em ka jong me do pen kop da ka bor pensle do men sim bakho jong me bakai ke baro ki ban mino na ka sentur sakri jong me kandalong ka jing mentoy upai lang jong me po jong ka balang au blai duai ro kerpang ha kan ka por na ka banda kini ki jing ai ki parit ki jongi sibon ki jing terku melate ha ki yeng ki sem ki jongi Iwan ra kendiat sekam ke jong me simti au blai leki long gi bakhendiat ru kerko yaki bahangno ka balang ka pendan kam yaki kanong na benda ka purom ke jong me tuai au blai ba melong ringkat ru lembat ki ku ki para bangai jongi ki bom simladon balang ban ngi hang ni ru ki baju ai na kapor sekapor do te au blai ke jing kerku halor jong kiru bakiru kinyo ngau ke jing don ringkat ke jong me to ngau au blai gi khot kerpat sakri baret jong me nabai ke ngi ngo ngi dem ngi pan kerteng utrai bon open em jong Yesus Kristus menta bat halagar taru amen Menta panin poi sika benta hag min sya skor yiga kitin ke jong blai di shwa pengin pengkre ilig donut ki mensim ki jongi ban sngap yaga e ga ba ublei ukran lakamba usya kri ba talat ujong ni rawai ki jirwai ka ba chispa at pinyo la ba thamai chispa at usan la ba khamrim rengkat bat ki syakri jomi pha lu mensim ban yatrai to pun kendo yaki nong pop pen pau la ga jingai e yagi mensim jongi menta to pun syai atrai ba ba angin mat ke jing e jong mi lam ming i sigeding phna chispa at phunyo na bthmai chispa at pusan na barim Go
nongkong ngapan pau kemesim jong ke siang ke jonga ya ke program komiti jong ke balang ke balai ibit pantonrong hagi terpeng ke betrot ke jonga banya sam ya ke tin ke bekut ke tin ke biim ke jong hakmat jong pi upai lang hagi ni ke balang ngapan pau ke siang nam temen pesan ni balai piang siang bahaya nga bad nadu nang ni pastri pastor ibalai piang siang bahaya nga bat kumjuru bat ya pi ngat hagi yang kisam jong pi ki bala duai nam takani kapor haga mangin yo ban syakri ban yos ngau ya ketin ke jong i pastor kita men besan kirang ba balang kita khat komiti balang kilong keme kilong pa ki samla wat ki hebarit ki badan gani kapor ngai ke jing khoblei ya pi haga kerteng ke batiang tam utrai bau nok pen im jangi ngawanang ni rengkat bat manga ilok ikun bat persa ban kiro ngangai kum nga kin ki ai ke ju ke jing khoblei ya pi bad abang ala perkhat ke ei ke kubor mangan keren kam dei ke besuk naman ngimla ban keren na teng wat ka bangimut han re bala pendem ya kijing duai kijing mut jing perkhat ki jonga ki lalaj bai tang sakawai bat kata kalong kawai na ki balang ki banglios ngau mangni ka badap ya ka balang Philadelphia bat mentapat ngakwa ban keren ya ka ni ka balang halau dikaya bat kat mengenang wat ngalang puson ya ka kalong ka be ya nga hanrai nga kran ya ka kum bakalong katum kejing persiau tu ublai apa kejing mut kejing kacanga tengil ya kejing duai oblai ukpa jonga ba peneng miyo i yo syakri betlon buye ngane ke jaka ka bangtang bad kumba meladon yu nakapor sakapor ngangai scam bagani ka kubor ka bula pengkre kadai de kejialam ke jome kalong ka kubor yu bad yang hilang baro atrai abangin yo i man pemat yi kejing shisha ki badan ha ketin ke jome try ai bekejing mut kejing berkat ke jom ke ei kejing puson ke jom kilong ki bala priang hung hap kman ka khat kejing isnei ke jome agar tengu Jisu amen nganam puli syo ya gani ka balang ba ya gani ka sinong ko makalong ngan supay tang kandiat nyin pet kadan niaw teli ti ke balang ke bau Jisu lapan pau lambau Yohanes ubalang usanan ujang bagi ni gini utili ke balang itip hi kedai ke balang ha Efesus ha Smyrna ha Pergamon ha Thyatira ha Sardis ha Philadelphia ke mengilang dep ha gini ke Women Sunday ke baga tim jong ka pensyang nong rim lang ni ban menta ke balang ke bakhado kata kedai ke balang ha Laodikaya kene ke Laodikaya ke Don ha Asia Minor ke bingi khot menta ke Turki balaseng ye ne ka balang ko menyetip kandiat ye history ke jongka balaseng ye ka Daus im Antiochus ubaar usim ke himas Syria uba ainam hakalok ke bi jong kalodisi loong bakani kanong ba dan atli ki surak ki bhe ki biya lamba ya ka kawai ka surak ka biya na Efesus ya Syria ka bat kawai pat ka biya na setei na seneng na Pergamon ka biya setei sikitan seta se Pisidia se Pamfilia bat ki wei namar ka don na kita ka junction loong bahang ne ka khayi ka pateng ka yai ba bat ka long ka nang ba ka berus pa ba loong banado do kapor keladan ki bang ke jing siau pisa keladan ro ke jing exchange ke pisa bat ki share kum ta ter layato bahag ni ke nong ba ladan kita gi madan he perkat ki stadium nado kata kapor keladan kita gi jengkapan barnya keladan kita gi jikasum ki be itanan ko magini ke por gi ong layat ong gaktin bat kalau donro ke medical school kebihikai kumnoban ai doai
บัดก็บอกเป้านามาก็ได้ก็ ophthalmology ก็ไปไกลชะพังก็จึงเพียอีกมันเลยทุbagi dua yang bersenang ni kia yau bahasa keleng bat utau beruk aset bagi orang menta udai ki orang bagi lap hang ta bat om dan am tang bagadan medical school kadon lo sekat textile factory kebat na ya kita ki saiwul ki ong ki barrem dor ki samul bala ki balam yong ki baya yau bahak perthai kata kapor kumta ki ong makalong kawai na ki snong ni ki nong ba ki beruspa wat hak perthai kata kapor om ta kata ki sna si ki wai ki jan ki karpet ki ba penia yau sak perthai Balik tu bau senem Ndriu peu hadin ukres Ladan ujumai bejur Uba penjulor ya kene lang ba Kehimarum Haka kapor kala terwa Ban ai jiarap Handai kala kentan Kam dan kam Kadon ke sepak ke peu ke babiang Mudur ya kata jinglong Jong kata kenong ba Liu dia kaya Ha kata kapor Handai kawe ke jing duna Kabadan haka kambiang ya ke umbam ke umdi Nama lihat tu baku umbam kumdi habantan na syate nak tak hiria polis kalong ba kabadan kata ko umsit kumbalong kata ko umsit apa aja krem balai tu bakani ko umsit kablatan lang tan hiria polis habanya indriu mal kat ben poi sigini kasnong lau dikaya kala kadu no yang tu ke jingklut ke jongka kalalak ke sus ai no blem balai tu hak ta ke jing ai blem ke jongka ka hap ke jing ya jongka lik kala ya khle lang bak ti motion bat kita gi wei kita gi marpo kita gi kerja kimikal ke badan ki ong badi dan ke por ke pelong ban sampre bat hatrai jongka lam mingi laong badan kata ke sinong kolosai hang ni pat kedan ko ke besngem ke bapja ke ba ajing tengen yigi breu abek islang ujisu uyoi ya kata ke jinglong jong ke di kebalang ni perkhat abangi ongko sai hayeng asam ni pendan kam ya ka oh berobor kim sa ka bas ai ka long ka bayarap haya ka jingpang ka jitom ni pen klut ye ko ban penyiap ye knyang jingpang yong o pen syet bahaya ka dut namar ban penyiap ye knyang jingpang bakalong ka bandi baru dan ko klut ibu ke pelajari banbu hagamet ka bapang ka basitom ka jongi handai ni ipat kumpja Kini aku berjaya ke Arab ke ajing dengan kajing seleng yangi haba syit haba khulut. Hanai ji para bangai bi jonga tongin pat ya kini ngamtip kanu langi haba ngilai restoran madan tu ba wan hang tu waiter ban ong yangi pi kwa ka cool coffee ka hot coffee ka luwom coffee uli wom jong wong bai pi kwa ka hot coffee ka cool coffee na kata ka daw ka ni ka luwom ka ni ka jing shit blem ka ni ka jing sai blem kamlong ka ba biang ka ba mai jing tengen ka ba mai jing hon yangi na kata kadau Yesu walu yo ya kene kejing bit kejing biang jong kene kenong ba rai uper serim ya kene kenong ba bat kene ka ka bakayo kejing shet ka thau ya kejing shet hem ka ba im ka balang ka ba im ka dua ka balang ka duai ka balang ka alam ka balang ka pendap do mesim bekoj ba ka penpau ya ka buram Yesus Kristus kat ka baluom ka bisus ai ka ba thau ka bam dan mesim bekoj kam dan ka jing syekri ka jing mene blai ka ba Yesu udan syabar na kata ka jing yesel jing syekri blai ka dan syabar na ka donu chong ki breu kata ka ba Yesu umat ka liwam ka ba peja le kumno ka ajing tengen
Kini kilong kibom long Kristan ban ikan mau kumno ba tu nong samaria ba bha ubriu ubaki jiu ki iben ki kenyu ne ubriu ubapa ubriu ki bam dan kata ka jinglong mensim leni kim long ki balong riu blai han ikan mau yu tu ko farisi ke jong nong samaria ba bha ha tu ka jing laj tu ubriu ba sha lu thi na Jerusalem Jericho ka ai ka ba ja nyo i ke ai ki tu ka ya lamba ki lang do tu yai yêu tao ubriu ula sha lu the ulebi ula yai la utaro ude ubriu niam lai di tang une unong samaria ubayarap yo ne ubriu lesi uji suang la pilong kum taro kadang biang lai dei balong hapdeng shit roem kriat roem kluj roem peja roem kata kabuong bat keni uong bun sepre no kini upan dor ya kabalang abang apa kat ya kini kabalang kali du kalia nama bakalong kabrispa kalong kabalang kabasarong kabalang kabasniau comfortable kabasniau dap sniau biang kabalang kaba asap nama kadon hapdeng kijing long Kristan ro hakidon ni kajing pertai ro kadon ni kabalang kaba compromise kalaban piang lu ki ai kijing kai kijing ai blai hakata kabalang bat kalong kabalong indifference kabam yo i kabam le kabam pikir kabam yo i ki baja saulong yalade ya ki briu dan saulong ka what you blay kam yo i bu uji su udon syabar kalong indifference kam yo i kiduai nama kata kaspa kalalong haga jimbu ci berkat ki chongki tongin poi sigini ka banta balai uji su uong ba kalong liwom ni susah kiai ni ki jinglong ki balong ya kabalang kabaliwom ni susah don lai teli ki man ki bang yo i lamba ki jing syam ke jonga hagani kabalang kabenang kong kalong nama kalong ki deket nama ki dekat jongka ki long ki beruspa nama kene ke snong kalong ke beruspa ke siu dap ke siu biang bakom don ke jing duna hangno nama ke snong ke beruspa kumta nio i bakokop ke sorong ban ngap ko mangala puli meni kong o nga ke berubah nga ke bala penmang spa ngam don jing kerdoro kaspa kalakalalong kablay kejongki gilamane ya kaspa ato ki perok bengai be jonga kumani kapor ato kaman kijing mut kijing berkat jongi siapa cakitu ki prosperity church ki bangi ni kenduk ni kisni kita giri sep ni gimana ya kaspa wa bandu spa ngim dan jing kedua kim siau dan kam yu jisu kim san dan kam yu blai kisniau balabiang lutin adong syadong ngiladap labiang sike eipan kim ngat ya ke no ke ji kai ne ktin blai ka bakta ya ke business jongki ya ke yo ke khot ke jongki kene kabalang kadai kabalang habong kabalang kadon kikistan tang dai ke Kristan tang ha ke kerteng om kikistan ki basisha kimene yiki kamu try hanrai om yo try kabalang kimene yiki jing thau yiki jing pelong om yo unong thau unong pelong ki pelet jimut haji program ki beper klamu Jisu uji sula bendon tang ha ke sentur jongki hanrai don ha ke donut ke jongki hab banga chong perkhan ngerindur lakum kene ke balang ke don kene ke sni oh ngin yo i bakata ke balang ngin pagi program jongka kilong tip top excellent superb dan jing tu na hey roem lepi pai na do ki rong ki rup ke jaka chong ke jaka sa oh hado kini ki norway ki special number ki dei ki bra khot kerpang nomor kalong ka beruspa let's say what long you talk na udah highly intellectual udan ke kerteng bela penjerong le cakmat bersedin dikri ki beper
ki music system nai ong the best nai ong ya gador ka balang ka berispa ka siau khan ka siau sorong ha ka jing la ha ka jing don ka jing em ka jong ka ngamadur leda kata ka balang ka pelong sinat ne pelong ki jing seng he oh ki bru ki ya keren ki ya lap ya ka ki yeng ki sem ki biang ki modern kumbalong ha gini ki por ki badon ki jing thia ki ba biang ki kesar bat ka jing ya keren ka long pat hang to ki ye ka long ya ka spa ka pel om ya ka jing long men si bat habang perkat kalong kabalang ti kedan kejing kendo kabalang social need kejing kendo kejing sel tenan ki komiti dan ki komiti ban perkan la kaptaban long kejing seng duai dan komiti ban pelong nam ta kejing seng yalam kene kabalang kam don kum kata kam don por ya kata la kadan kejing duai ro su duai nam ta kejing duai bapna au thale ne berduai jabing klamu jisu kaktin ublay kita bionis kelong kasan kepesan ke ong klem mga pemla aban le ai ru em ni dan kam yo jisu kum ki kristan ka fridge ka dan kam ya ka bor electricity wan pen peja ye gitu ki jing ki jor ki jap ki jingbam ki bangi bo hang tu ni dan kam ya ka ding ban pesai ban pengklon klem kata long ne na kabar pat nin pen kendian kani kaisnong kadan kata kada wai ko mangala puli mani kada wai ka bapan ba bat kabayarap ye ki pangkamat bat kani kalayo ka jingero bat laga ruspa an marka selan kaleng ko mangong mani kat ophthalmology department gede the best sa patay kata po kasih sorong nam tagi don kini buka duai suma kaban ai higi bepan handai ka long pat kaban liwam nama yaldi ka long pat kaban mala kam yo i ya kijing le ka jongka kam yo i ya kita kijing syakri blai jongki ka baklamu jisu kadon ki khmat kasih bagalabiang oh kayo ikini kalabiang ete kaning lale oh ki program mo ko mangani midang dak ki women sunday ki sunday boro tip top tes ke ipan ngilale ete ngili dan mentati ngili mi ilang te sa ke ipan andai ni mio i ni malla habapan ni kelut habios nyau andai ujoyo jisu yo i ngi bangi malla ni bala ya bun ki para bangai bi chonga kene ka bala bala ka mala ki bro saudong ne ka hang ne ka snom dei tang kristan bun ki bomlong kristan bun ki ba im ki jing im ka balangkar le se ka ta por ki jing im ki ba mani ki ba ki blai thau hanai kim dan por ban pan khat ban duai hanai ki pediang no ki baro namar ki mella ki long indifference kim sunyo kim putiao ki para bangai bi jonga ko mula duai menta ha ka bab pengentangi ki ya ka jingai ngu di wei ne ki rang ba jong ka balang hato ngilong indifference ni malla ya ke jinglong ke jingman ki yang ki sam jongi ka jing pai ke jing pra ni por ka yer ka akor ka buram ka langkar ka chongkha chongman ka jing le jubor ka jing le persya ka jing bamben ka jing thombor ka bam sap ka bam pong ki jing pang ki besar kai ki bami ka ni kisni ka yer dor ka sinchar ka khadar ka muong mane ka stit jongi ka yo ka wei ka record na ka wei ka record man la por dan rai de khong pong badhagani kisni kadang yo ya silver medal haga jingduk ko wan baar na sedin atau ngim yo i ya kata haga jing sisa ngilong indifference ngimalla haba pen ki kon samla jongi kat kum ko report ki ong la jan lailak ki balong ki drug addicts lailak mudur ter population jengi kedan lai pusa lak baci peu khatwei nang ta de gi samla bal lailak ne kita de gi drug addicts
Pi perkat ya ke long ying ki long sem ka bagi don kanu ki jinjar ki jingku slai bat ki ne ki spun bun nama ki don kami ki clients ke sorkahar kala persang ki snong kala persang handai I kumbu udang karoi udang kamjur kini ngong em ki barang ba bat ki im haga bu ai ke tanglang ki kiat ki long ying long sem jongi ki jinjar ki haga ni ka por hatungi malla ya kata ngilong indifference kejing pemio kami ajam oh ngim sim kia ngim yo I ya kata berapa ngai jonga autorai Yesu lanyi pai sigi kamu apostol ganang bakat ar komno habau nu Herod Agripa ulau dapniam ya uneu Jacob ulamut ban peniap siau Petrus Lete ayu dikenjeri apa yang anut kisipai balasat yu ke bandi bandan lagi jeng kangnar ke besiau tenan kene ke balang hak to kopor kayam kapai ke ut ha ke syaga ying kia dan lang kia menelang balaya tu ke tin ke jong belai lipi pulih ka bak ta kemit kumagasni kabade bangun rayu kejing temuban peniap yo Petrus kila dawai kum gidak hot jang kabalang ka to kapor balia tho batigi kenjri kila hap bar kata kejing kangnar kala ple hatongi pedan kam ya kata ka bor jang kejing dawai hatongi le dawai yo I ya kata kejing long ningi malla ya kata kiai ke baja yang ki malamu ya kejing jah menipur ke bagajing thogong pelat ya ka aspa teligi yang menel pen pra ki yeng ki sam la penjulor kambo boni bakta dei ki kristan jongi badhatuk kamlamu ban nolong ang neru kanu mengaba napi ni im ha kedua para bengai bi jonga ni seo sorong oh ki presbyterian jongi tharai ladon nyau laktam ngai perkat ladangin nyau ya ki kristan jong ka jing duai langi nyau hakas ngiri bible bad ha ka jing duai jong ka balang kanu ka statistik tharai ngin yo hatungi malla kadai kapor bakabalang kabu banduai hakayi kabala pengentang hakateng upa upun ban musim bakoj hatu kamdan kabor kani kadai ka atiar kabaklain tam nabro ke atiar hakapoltai ban tat iki kenjri kibate iki long ying long sam gujongi kibate iki kon ki ti gujongi kibate iki jing sniu kibadon kaleng saudong halagi jong ki long ying long sam leni ki jing pang ki sitom ki wan ni kapor ko mengilama dah ni kesnem ko belai yo kuniang koben kabalai pat kejing siang sorong ya ka jan kabaram dor kata ka jan saiul kabyong layo tu bakani kali ka jan hak tu kapor kiba yo kiba pong ya ka kisiu sorong iladi ko balong ini ki por ngimla banlen mentalele hagini ka pertai ka global village lene ka pertai kene ka ki khot ki MNC mo ki age branded jan ki bapimyo yo ki danut kini ki sniu sorong kata halai kat ba o Jesu o yo I ki be ki long kun kamut ayu kun kamut ka ji peleran kayong yo itang niya kabayong nama kani kadi karong yong ana Jesu kwa yaki mankup ya kata kajan ke bali ite ya kajan ke bali bon ki beriu kini por ki deng ki ma sagir kom ki beper ni don lagi jing ki yang ki sem ki jongi ana shaban ngim yo I ki beauty parlor ki bohon oh ki designer ki bohon ngani kapor ngila hanai ngimla ban puri no Jesu yo I mengilong lengkoj yo I ko mengilong yo I ya karang karam ko jongi yo I ki pop ki bari ki jongi yo I kumbu yo I ya kene ka balang halau di kaya balbu ongun pre
kabalang kabi im gumni kabam tre banwan cike jing kala kabungun un pre no ya ka hato ka bangana perkhat hato la don mo ki balang uble jisu la pre Bapak jika disemi kajai kum bakal jia nama don kibun kibalang kibala kang tala dan bun kibalang belah bandeno dan bun kibalang kibala pekala ki yang meni belah pekala ki jakas ngau ba ban ngala yoi ya gabai kibalang kibala tho hang to ka dur jong kibalang baka dei ka kejad jingi di bam ka bar lesila dino ikat to kan ni ki yang meni kani namar mga keren galong kani kesikwen nyau tuli ni kebalang kani nyau tuli nyau ni kebalang lau dikaya kala bense kalong kebalang kabakadu lesi ngingim ngidei ban aingo yu blai bu ai gini warning swabingin poi syakata kebalang kabakadu kebalang lau dikaya naman ngiyo i haki jing bon briu ngidang bon haki jing long kenjam sim ngidang her lang her handai ke basyo tenat apdeng kata ke jing long ke jing manjong ka ujisu usneng usempat bahkan yo ban kalaga bungut udumong ukudeu ya kejing long jong ka kum bakalong namar bu kudeu namar uit kejing i jong ko bayai ne kejing i jong bam jukala waliki bu yu jengai naki lubu yu sharut saba jong kejing mani kejong ki hanrai ukhot yaki utorwa yaki nama ka tinu blai ko ong yau blai yau bau breu bau blai u usneu sempat ko mengalap puli mene ikan ma kumun tan kumno bau ya kendo ya usim debin hadem usim debin ulah ba ka pop klim bad ha pop jong ketu ka pop klim jong bad ka bat siba bad gum tu bad udan tiro ban penyam ya ulok jong ka yuria hanrei habau nathan ukuran udebet usim tu ulah yam pai donun ulah kala bumun ulah yo pat ka Yesus bad ublai baru yo abiang kejinggar ku na ublai kebesu tenat udon lai teli ke ba ublai au jisu terwa kata kapol ya kene ke balang ong tu thino ya ka ksiar ka bala prang namar ba palong ka balang palong ka bedung ka bi sangsan pamdan ai ru em papa siu sorong anai pamdan ai ru em ka ba mut ba ong duk ka mut ba ka do ka posisi kini ki jingdan ki position ki ai ki ba pidon hanrai ka jingduk ka ba pimdan sunu roban pai la syatang utah balaban ay arab ban aji arab pi bat ka jingduk ha ka jinglam sim ka dai ban tit ya ta ka ksial ka banala ka bala penprang dau jisuhi ubalaban pendam ya kata ka beduna ya kata ka bos sudah aga mensim ke jongi ubalaban ai pat ya ke jing im ke jongi ya ka spa perthai hanrei ya ka spa mensim kebaat pan uang oh gini kisniau beki biang kisniau sorong ya kata kejing jon kata kedawai hanrei uang ata ya gini kedawai kemangan ai pi ban pan pet ya ki kemat ki bamala ki jong pi ya kejing long kejing le ki jong pi ke balong persya ya kejing hikai ke keten ublai ke ke ba pi pensiong nang rim kolong ke bakala ke ke ba pi sniau thu kolong ke bakala ke kejing siampang jong pi kemlong ru em kene kedawai namar ngayo i pilong ke mamala dei tang kene kedawai ka bangapen pat iki keman bekenjam sim ke jampi pat ka balai pat ke jing terwa jung kena kong ke dei ban the siar ke prang ke ba ar ban ta ai kedawai ke balai pat ban kum no adi ke jai ni agi jaka ke jai bul bayo ban beran no itu ke jai ke ba pipong boro sikatu kini ke ba syat syukur ya pi hane ban pong pat ya ke jai ni ke belong ke jing long khu ke belayo saj hakas nam ke jong ke ba siop tenan bon menta ke jing terwa ha ke perthai ke im menta ni oi lembagi advertisement lembagi TV ke jong lembagi kot khubor
Ye advertise kini ke babiang kini katai. Hanrai Jisu umdai umdai tambu advertise. Hanrai udah wante udah ite uwan heki yen kisam jong ite uwan hakabalang jong ite uwan cimat te utit kaktin ulai wang utit haga donut ke jongi bar uta uyo asngiau un play namar ke jing play ya ke jing kang donut ke jonga ke jong pi kalongi hangi umla ban penbo dia kata utit ban langi pediang langi sasko dia kata ke jing tit ke jong ngin play bar ong unrung bon yo ban khawai mit lem ban ngi bangin yo kata ke jing kemen ka babam junam ke jing kemen ka babat u hakata kajaga kabulupun kreak ini hatongi sniau sorong hatongi long mala indifference hatongi compromise agin syakri ke jongi au blai hang tongi ngim yo sniau ngim tip ngi dan ngi kop yi jan jong kapam handai u blai udan uji sudan hakaya jombu utit ya ke donut ke jonga jong pi marwahi uyai ti nama ui jengi uwan jengi ni kepertai nam peta ke jongi namar bu ukwa bingidon ke jengi esok bat ublai bat ke basniau tenat kelong kombo mu uro bon poi syakata ke burom mundon agakti ke jong ukpa jong u bandon akti kamon ban cincal mundon bangta uhaban ma cibon ke jing jenjar ke jing sanar pra bat don agata akti haga burom ke jong u kumju ro yang apa je pi uong ladangi pediang ladangi mat langi dangi sya kita kijing kijing le ban ya kita ki jong pertai kam dei ke basuk ban ke pertai ke uong mane ban ban du ya ke business ban du ya ke burom jong pertai kam dei ke basuk rai uong pan bapin ya sinsyar lembat nga pindon lembat nga kumbang arulung ngadon lang bat upa jonga kata kabala banong bung ai bung mensim ko yung kren nang ni kapo badai tau mensim ko yung kren yang ba je pi kumbo terwa bung mensim ko yung kren hagani ki lai ki nyau teli ki balang babun kren lu yang ba je pi para bangen kani ka kubor lesi ngambong ya ke pementah lesi ki don ki balong mentah ke jinglong jong im jong isi macam hari ke boma lamar kalong ke balang ke bakado ni septing ya poi ke tagapor ha ke bemuan siu kumu tau betit handai unwan kumu nong besar ublai un kurku ya ke ka kubor ke persngiau ke ka por nam ta ke burom ke jong amen tungi lai hoblai ke jing duai ablai ukpa jong yu ba beneng ngai ngo ya me atrai kan ran manglayo atrai ban sam ya ke tin ke memlek kran lamba jong atrai apdeng ke jing tlot atrai ngala ben ngai scam atrai makalong ka bor yang hilang baro atrai mingin pa minios ngau ya ke jing tit ke jong me ka donut ke jongi mingin men cha ma me men song ka donut ke jongi mingin yo ka jing khwai lem ban me ka jing kman ka jing sung ba ka jing slur atrai ai mingin yo ya ke jing long sorong ke jongi ya ke jing long bam sunyau jongi ke bam patiau ke jongi ka jing long compromise ke jongi lani kino ke jing long ki bakta ki bapalong yangi kung ta liwong water ke ngopa ka ta ko ka ba shoes ai blem ai kum ta lambau mesim jong me atro kan ran un chong ai wei nangi menang ni sya prang ngi long ki bru ki ba im ka jing im ka ba penyai ka ba pendap do mesim ko jong me ki bru jong ka jing duai ki bru ki basaki hang no bagi dan pa kan rat ker ku ya ni ke subject ker ku ya ni ku bor na bang apan ke duai agar teng ke dan bor ke tiang tamu Jisu amen. Mentapat ingin poi ke benta aga bengin penwai no igini ke jing seng jongi bata inwai di ke jwai ke san spa san pran ke patmai san spa san phawai na ka ba khamrim kaspa bat sngeu ba kim man toy kimla sorpai kordin ni pang dalai tang Jisu hi ulong u doktor mensim to priang yu benta ya fi un penim
สันสปะสันปกพราในกบทำไมสันสปะสันพเวในกบเรมบาดดินบังเล็บรวายในกปาดีปัสตอร์บีจงีไปอินอายก็จึงกระคูปนวายสันสปะสันปกพราในกบทำไมสันสปะสันพเวในกบเรมBarak bawai no kajing syakri kajing ime au blay to ai ba kajing ai kajing Jesus Christ ba utrai kajing kajing blay ukpa na bamjukot lembat kajing selok ka bathyang bat ka bapansaj bor kajing mensim bakhoj kinyai long kinyai sa rengkat bat ngi ki be selok langkum ne kerpang baru syakri ujong me bala ai kajing syakri besaktin blay pedeng jongi rengkat bat kireu nget ru keleng satlak kane ka perthai mentabat syaduki arta bamjukut ru amen.